Hatu pila jupoi geli. Balai ngi Kristan Katolik, ngi duai ya ka novena shua ka Christmas, kendai sngi tik. Balai ngim duai henyo sngi, ne sau po sngi. Kajubab kaya lambiang yangi syaki hajar senem ben shua ha Jerusalem. Ha kabaki senran jong Jisu kilaya lumlang bat ka Maria ka kemi jong Jisu da kabaya teli ha ka jing duai. Kilaya ab berduai kendai sngi lenter, bat haka sngi ka bashipo, ka telit ding kalau wan hiar na beneng. Ka novena ka baningkong, ka jing ab ya ka jing kular. Hadian ka jing mi pat jong u Jisu ula penlut sau po sngi ban hikai bat penkre ya ki senran jong u na ka benta ka jing let no jong u. Shua ban keu sya beneng, ula ai haki ya ka hukum ka bakhaddu. Wat mi no na Jerusalem, Henry, ab ya ka jing kular ukpa mensiem bakut. Kumta kila ab. Ki apostol kidang sengau artatin bat kidang don ka jing tieng. Ka Maria kalaya lam yaki ha ki jing duai. Kendai sngi lenter kila sya jing id, kila kermen bat shanya ha ka jing jar-jar. Nangta, haka sngi ka ba shipho, mensiem bakut ulawan hiar na beneng kum ki telit ding. Haka ni ka por, ki ba telot kila klan, ki ba shepting kila long shlur. Kani ka klip mat kala long ka nuksa ya ka ka ba ki Katolik ki khot menta ka novena. Haka ba baro ki pat runget Katolik ki pendam haki jing duai kendai sngi lenter da ka ba kmi lenti ya ka jingwan jong ublei. Kumno ka novena ka sapriang sya ka balang. Ka kentien novena ka wan na ka ketien Latin Novem ka bamut kendai. Ki Kristan haka por menshua ki duai kendai sngi lenter kum ka jing pen kre na ka benta ki jing kawai ki bakrau ni kum ka jing pen ken mau ya ki balaklat no na ka ni ka slap perthei. Haka juk pedeng ki novena ki la kelalong ki jing mani ki bala sapriang bha kham tam haba pan jing arab na ublei lengba ka jing sat jong ki riu khut. Ki Katolik kila sedang banduai novena shua ka Christmas da ka pen kan mau ya ka jing pen kre jong ka Maria pat u Joseph. Ki wei pat ki pai shaki riu khut kum ujud bakhut u Joseph bakhut ni ka kemi jongi ka nong arab bam jukut. Ha Spain bat ha Latin America ki jing duai novena na ka benta ki bayap ki la kelalong kalat ka badon bor ban pentengen ya ki long ying ki bas ngausi bat ban duai na ka benta ki mensim ha ka ding pen khut. Ka novena ka hikai ayu yangi. Ka novena ka pen kan mau yangi ya lai teli ki jing shisha ba kongsan ba kenjam mensim. Ka ban ningkong ka jing yaisha ha ka jing duai. Kisenran kimtip lanu mensim bakhut unwan. Kila shania bat kila ab. Kabaar, kabor jang ka imlang salang. Ya ka novena ka bandingkong syam la duai marway. Henry, ka jing duai ka penyateli ya ki banget. Bat ka balai, ka jing kermen ha mensim bakhut. Man la ka novena ka kut ha ka jing hiar jang mensim bakhut. Ublei ujubab ki jing duai jongi wat lada kita ki jubab ki long ki bajar-jar. Ka novena kam dei tang ka dustur ka long ka jing ais ngobha na du ka jing kha ya ka balang hi. Habangi duai ya ka novena ngim dei tang bangi keren ki ju shiki ju ki kentien bat ngim long marway. Henry ngidon bat ngiduai lang rengkat bat ka Maria bat ki apostol kumba kila duai lang hakasin ke bandingkong bagi telit ding kila wan hiar na beneng. Ti hakane kapor bangi sedang banduai ya ka novena tungin ken mau ba amdei tang bangi ken na kisngi henre ngi ap ya ka ka bak kentang. Ka novena ka hikai yangi bagi jing ais ngo bha jong ublei ki wan enda ngi ap da ka jing kermen. Mensim bakhut uklam wan ban hiar mar-mar. Nrei uap ya kapor kapabiang tam. Kawai pa kawai ka novena ka khot yangi sya ka jinget ka bakham jeliu
kajing yaisha ka ba kham krau bat kajing kermen ka ba thamai. Bat wat habangim yo pediang yaki kampela ka bangi wat ublei upen klan upen kod bat upen kre yangi na ka benta ka ka ba kham krau. Kanovena ka desha pang kajing kli yaki do nu jongi kat kum kamon ublei. Kendai sengi haki jing duai kanya lamengi syaka jing kela. Namar uju mensim ubalahap kum kathali ding udang im bat trekam hadu kini kisi. Tungin ya duai da kajing shania ngin up da kajing kermen namar hakapor kababiang ublei unsapa biang yau mensim bakut ban penthamai yangi kibriu.